Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Embassy of Japan, Japan Foundation New Delhi and Indian Council for Cultural Relation kan plie ïa ka North East Japan Caravan ha ka 17 tarik u bnai November ha ka por 3 baje ha u Soso Tham Auditorium, Shillong. Ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, kaba dei ruh ka Minister jong ka Agriculture and Farmers Welfare, Health and Family Welfare, Information and Public Relation and Law, kan long kum ka kongsan jong katei ka program. Shuh shuh ruh ha katei ka sngi kan don ruh ka jingpyni ïa ka judo da ka Meghalaya Judo Association, Karate Demonstration da ka Meghalaya Karate Do Association, Judo and Karate Workshop. Jingpyni ïa ka film animated film kaba kyrteng Ride Your Wave. Kan don ruh ka program ha ka 18 bad 19 tarik bad yn shim bai rung ha ka 18 bad 19 tarik. Kan don ruh ki programs, kita ki long Japanese language promotion, cosplay performance, workshop on cosplay, animated trivia games by Kogarashi Alliance, trying yukata, calligraphy, origami, bad pyni ïa ki film animated.